ladai pikiwa ban ya seprang ladai pikiwa sisa ban sekri sisa ya Jesus Christ ban le ikamon ga jomble ngakwa ban ong pik pro besinga dilit no igini gijingruwa ga spi baro sedang ban sengap igini gijingruwa gi gospel song pinyo i pila ban ya seprang pinyo i pila ban puson ga tin ga jomble pinyo i pila ban perkhat sepang ga jingi ga jomble pinyo i pila ban perkhat sepang ga ding phna ga Jesus Christ sepang Jesus Christ ublay umkwa bangin ya khlek perthai ublay umkwa bangin im kumba ka perthai ge im ublay umkwa bangin im kum kita gi bruk bom itho yu ublay umkwa bangin im kum kita gi bruk be im bat kan ka perthai ukwa bangin pankarpang hilade tonga ai khlei pi baro ki ba page ki ni video menta ga ni ga smi long ni em ban sngap yigis yigi jingwai perthai bom dei ge gospel song oi ngan share pi jaga dengan testimoni juga sebentar dengan testimoni juga halor kini kisur jirwai oi ai por ko msyang ada ubru bas ngau tenat bah bas ngobang bah ban sngam ini kijingruai perthai ki love song ki rapper songs no nang ki metal songs ki don sibon ki kijingruai ki bang asai ngau tenat ban ruai ki por ki bamsyang Hakapor ka bang empat itho yo Jesus Christ ka jim jang hakapor ka bang empat pediang yo Jesus Christ ka jim bejang le se don pedang jupi mentang ba pe gini video pi fila sekrio try andre fi snap ini ke surging wai ki ba mdai ki gospel song hadum ta binang snap ini ke jingro hadum ta binang snap ini ke jingro ki blog bijang han kapor ka mentang ko ban share pi hadin mengalak itu Jesus Christ hadin mengalak pediang ngalak kela kebumut ngalak pediang Jesus Christ aga jing mujanga kum try kum sem kum nong pni mujanga hadin mengalak sedang man yai lenti ngalak sedang man yai lenti ngalak sedang ban lech ke babil stri ke jikai ngalak sedang ro khamtam ban puli ke ketin ke jongle kat bangadang puli ke ketin ke jongle katang adang yo i kaba ublay Ukraine nga kabanga day nga ikaman iki balong Persya ikamon gajung kat pangadang puloy kaktin gajublay kata ublay udang kreni nga nagaktin gajung kay kabanga puloy kalong Persya bayo ublay kalong Persya ublay kaba kren ba nga pangadeban i no kita kadeban mi no nang ta hadin katu kan isnem kumbalay isnem hadin laisnem ngala skriu try ngala sedang ro ban palai utrai segi parlok ki jonga ngala sedang ro ban yalap Jesus Christ hagano no getsaka ka bangadon kadono kata ka bakplo hani gedok nu jonga nga sedang man nyai seprang ngala sedang man doai gibru gela sedang ban pha doai gibru gela sedang ban khot yanga ya ka bangan le segi yeng segi ka ban doai patkat bang nang yai por gesni polo bisinga kai ka bazia oi agita ki por ka bana sedang man yalti ngasngau tenat ngarang sengap igini ki surging wai ngarang sengap igini ki love song ngarang sengap igini ki jirwai ki bomdai ki gospel song hadin kat tukat ni por hadin ngalap pulai ke ketin ke jomble ngam sengau tenat syu ban sengap igini ki surging wai ngam sengau tenat syu ban sengap igini ki surging wai namarkat panganang pulai ke ketin ke jomble katanga yo i ba ke ketin jomble ka ong ba ki eke baro kelong kepada yang andre kim tei ong ketin kejoble ki eke baro kelong kepada yang andre kim mentoy habang puson ni khot bible habang page badon sibon ki betan nagi khot bible ki bang pule habang puson ni khot bible nga sngot hu ba kita baro ki bang sngam kim a jim mentoy nga kim tei hero yen gajing im ke kenjam sim jonga hak tang sedang man sngot hu ban sedang man snowit habang ngap ini kijirwai perthai ki bomdai ki gospel song bat ngakeng no ngadilit o paro ini sujingwa ngadilit o paro klo uja bat sedang mendownload dengan gospel song kay ka baca ki por ka bang ngap ini ki sujingwa habang ngap ini ki love song kay ka baca kat bang ngap ka jimut seperkat jenga kapelet jimut tang sepang jing i akan ka perthai jing i samla pada bang ngap ikiwe wat ki jirwai nga perkhat nga puson ya ke bai dei bat kan ka perthai
bat ki alam men ge jumut perkhat janga ske ke ba ki belong persya ga mon ga jong blai bat ngasngot hu ba habang ngasngap ya ge jingruai gospel ge jingruai spang Jesus Christ habang ngasngap ya kini ge jingruai ki alam nga ske ki bakan jam sim kini ke jirwa ki alam minga sika presence ke jongblei kini ke jirwa ki alam minga aga bangan syong ki jat Jesus Christ kini ke jirwa ki alam minga jumut perkhat jinga aga bangan puson ya ka tin ke jomblei aga ban perkhat chapang blei aga bangan perkhat ya kata ga jingit blei ka bau i ngado kata-kata uli yap alor gene pna uli mi pap aga singa bala bat don kapor ka banga ngakum snap ke jirwa perthei nga perkhat no ske ki kenja perthai hang tang snut hu bagi ni ki jingruai ki bomlong ki gospel song ki alam ni nga ske ki basniu bat ngam ju snap su ki bat ngam ju snau tanat isu ban snap ya ki no ki jingruai ki bomlong ki gospel song ki prok ki jinga ni ka por ki bomta le si don pedeng jong pi bidang snap ni ki jingruai hadu menta ya gani ke jingruai ke bomdai ki gospel song bat apa bisngap ke jebut perkhat sepi ki ya ke leng saudong jong ni ke berthei let's say ke jingruai ki love song kamtam ki love song apa bisngap ki perkhat sepangga jing i samla ke jing i bat kani ke berthei bat apa bisngap ki no ke jingruai ke ba ki bomdai ki gospel song pi perkhat ki pekenja berthei don ki bru hagani ke si blog bijinga haba kisngo si ngayo i kisngap ya gini ki jingruai ki ba sngo diaw kisngap ya gini ki jingruai ki ba sngo si asya ngayo i ban sngo thu holiday ya kata ngal amat ya kata ngakwa man ong pik pulok bisya ngamong kalong ka badai ni ka bomdai ni ka ban sngap kita ki jingruai re kawai ka bangalapa kini ki jingruai kim ya lam minga ska presence ki jongblei kim yalam minga hagabangan puson ni ketin ke jublei hagaban perkhat pangaji ki jublei reha bang sngap ki gospel song kini ki yalam minga ska presence ke jublei ki yalam minga hagabangan puson ngan perkhat ya ke ji ki jublei hagabangan nang jan jublei ki prolog bi jinga hani ka por ke bomda ta perkhat pa le si don pedeng jopi bidang sngap ya ke jirwa perthei ki bomlong ki gospel song hadu menta ladai pikiwa banyak seprang ladai pikwa shisha ban syukri shisha ya Jesus Christ ban le ikamon ga jong blei ngakwa ban ong pik pro bijinga dilit no gini jingruwa ga pi baro sedang ban sngap gini jingruwa gi gospel song pinyo i pilla ban ya sprang pinyo i pilla ban puson ga tin ga jong blei pinyo i pilla ban perkhat spang ga ji ga jong blei pinyo i pilla ban perkhat spang ga ding phna ga jong Jesus Christ spang Jesus Christ lada don pedang jopi hado mentah bidang sngap ke pro bisingang kwa banoi pi perkhat puli ke tin ke jomlei ngam jeliu ke tin jomlei da puli ba ke tin ke jomlei da ngam jeliu ke tin ke jomlei ubrei un sakren ya pi ubrei un sapan syah ya pi ya ke ga ba udai ban syai ya pi ke pro bisinga kumba ubrei ban syai nga ngai skem ya pi ru un ban syai ke pro bisinga ubrei kwa bengin ya klek perthei ubrei kwa bengin im kumba ka perthai ke im ubele kwa bengin im kum kita gi bruk bom itho yu ubele kwa bengin im kum kita gi bruk be im bat kan ka perthai ukwa bengin penkerpang ilade bengin penkerpang bahail de bengin set apart bengin panik kre bat ke jon ka perthai khnang bengin la ban yai sprang ki plok bisinga khnang bengin long kita gi bruk ba khlem thop ria ge ba khlem duna haga jinglong jim junga jupi ki prok bisinga puli ke khtin ke jomlei ngam jili ho puli ke khtin ke jomlei duai ba pinyo i ya ke ga ba ublei un kran ya bi ngalap halade bagini ke jingwa ki alam nga ske ki bakan ja perthai sike ke belum persya ya ublei ban nga delete no baro ki nga sedang man download ban singap tang ke jingwa ki gospel song bat kani ke long ke jimun to ya nga kini katai ke jim ke penjam sim jinga don kapor ka bang sngo bangalong tulot abang ngap ke jingruai kini ke jingruai ki alam nga ka bang syong ki jar juskas ka bang duai ka bang pulu ke tin ke jomlei don kapor ka bang kum ubru ka jingyal ti jinga na don pedang ke jing tulot na don pedang ke jing hap ngani ka pop
ka jingal ti jinga ngajen thun nga ha nga or re habanga snap ene ki jirwa gospel song kini ki jirwa ki alam nga ska presence ki jongle kini ki jirwa ki alam nga ka bangan phai shu Jesus Christ ga on baro kini ki jirwa ki alam nga ka bangan puli ya ka ktin ga jongle ka bangan puson ga ktin ga jongle le kini ki tro bisinga ada pikwa shabanya chaprang sepuluh bahag ktin ga jongle ublei un pen ep ya ka ega ba pide ban le daga ktin ga jong uhi un pen ep duai ba puson bahag ktin ga jongle pinse sngot hu galong ga badai ne ga bomdai ne ban snap Iki di kijingwa ki bomlong ki gospel song ublen korku